Ka KSU Malki Circle haka jingtre rangkat bat ka Forest and Environment Department Malki Bid Office kala khangno ya ka Klau Malki ka bahap hapo ka Lightcore Protected Forest Area kat kum ki kendon ain jong ka te ka department. Kidaw ki ba penlong ya ka KSU Malki Circle ban khangno ya ka jingrung jingmi syakane ka Klau ka long kum shibenta ban penne pensa ya ka jingurban jong ka ne ka Klau bat ban rat ding khong ya ki kam sneu ki ba jule da ki brew ki ba wan kai syakane ka Klau. Kadon ru ka jing seir ya ki telong ki badon hapo kane ka Klau namar ka jing pen jot dusman ya ki pipe da ki nong wan kai hakane ka Klau ka bakta ya shibun teli ki long ying na kadaw ka jing sha pen kdia ki pipe bat penjaklia ya ki telong Kadaw hi ka bakong san ya ka jing khangno ya kane ka Klau ka de ka jing jele ki kam jabo bat ka jing wan di drops hapo kane ka Klau bat nadu usnem araja arpuwe ka seng kala yo ban bat kumba arphongut ki khna samla ki ba juwan syong bandi ha kane ka Klau. Kala donru ka jingja baki nong shong shnong ki jusha jrong kti hakine ki brew ki ba jumelin banchong di hapo kane ka Klau ka seng ka julab ru ya ki khna school hapo ka uniform ki ba wan shong kai hakane ka Klau wat hapadeng ka por badang dehi ka por long school. Lengba kane ka korwo ka seng ha rangkat bat ka Forest Department ka ya wer ya baro ki nong shong shnong jong ka shnong malki banya tre rangkat lang ha ka bayde bat kane ka kam ban rat ding khong lut ya baro ki jing sneu khnang banwan ra ya ka jing bha bat jing shong suk shong sain ha kane ka shnong. Dasi nakaleng joka KSU Malki Circle limba ka environmental nama kerja tre dekat lembat ka Forest and Environment Department nila primera pai ba la kansi sundan ya kai junung jimi beliau spok ni Klau Malki ka bha ko ka Lightcore Protected Forest Area kom ki kenan an jo kanika department kada ko bakulong ya ka seng ban simi kanika sinjam bat ban penbor ya ka Forest Department ban bu ikin ki signboard jing maham bam sha marum ban ni spok kanika Klau kolong ba kibun ba kita kita ki ba kam khamat kolong ko ban penne ban pensa ya ka tolong iki dirban joka Klau di bat kajing song sengan iki pai ba wan sajanya isi Klau ko juru ngi ko ban rat ding khong ikni ki kam ki bajuan le beri wan kai ki wan ban yesong jadi ki ba la satmat padu kata-kata ti ko ban ko ya kenika ko bang itu kenika Klau kolong ka bapinggiang ya ka umbam umbi ya ki hajar tuli ki long yeng ki badan ko kenika senong Malki bat kunjuru iki school kumyo iki bat kawi ka hostel ka badan ko jok ka senong Malki jung iki omni ta tahu ka kenika Klau ka kam pembiang ke wat syaki longyeng baki office sarkar ki badan ko last year hadu mentak sini hadu ka por ka ba muswa di ladang im khangno ya kenika jungwan rung jingi ki beri barabar kala ban pentang bat kan kta ya ka di tolong di kemudian ko ni ka Klau kunjur kuntang ki dieng kemudian ni ki dieng kse dilat ki baladon kumba kispa nya ko sinem tam kan kum ka jing batai joki tre hapo joka di ofsa ni ha Malki kalong kabaki break buan kai si Klau ka por batalang ko ki kriat kia piet na kia Klau ini ka ki dieng ki dieng di betnya saat ding saat kini wan kai kredit ki Klau tu lekip tip jika ba kala bakta ki dieng ba kilak ban telur adu kilak ban yap adu hapo kadien satu kan Islam ye sekoi du ka ba pecsik ba kalong ba kibun ba sini ki ba wan di wan songkai ki wan di drop se kunju nadu senam arhajar atoi ka naklang kaseng la ba yo ban bat la atau tam iki kena ki wan ban songkai sini ban kala ka jaka ketem jaka menjadi di drop se nak kata ban song sengan ki beliau bawan jadi ki wan sajanya sini kita nya ban sim yang kenika kakam ban bu sengbut berkang Eskoweru kalong ba kibun baki na pergi kena pas ki ba jaka balik ki college ki kelas ki prep school ya bank school ya one education Klau da hajan mal kapur ni ju ban bat ki kena school ba yo prep school ni ju senang ni ki ba kam juba ban prep school ni
rimba ka nika kruo ni sodei ba ni wer lam ki nong jaka nong jaka song maki bangin ya train kat lam ram ngin la ban pendek sa ikan ka klau ya ka jimpen ka klau ki tolong ba tunjuru ban ya ka jing song sengai jong jing song ka bok nika song maki bol ka sisa ka na kaleng kesang kerang ban la ban te lakam ki boro ki wan ja ki ngila so thu sai ba baditang kani kaleng ki ka bala ban yada ban te lakam ki jingja ki ba lai ban thau hadin habut siru ke khadu khawai ya ni kwa ban ai kham tam ka jikle ki lokri jang ka bithau jang ka ni kamaki forest ki bithau kisa staff ki bala don lam ban ni mata si ban pen urlong ya kani ka jing jing jang ka sang